ai kublai fi wei pui baro haga kerteng ka bathiang tam ka badan bor tam ka jong try unong penem jingi Jesus Christ ngai ngo yu blai ba na ka por se ka por ngi snow ban ngi snow ye ka tien ka jong blai ka tien ka bahikai ka tien ka ba pen bet ka tien ka basneng ka ba pen mlien ngi shakata ka hok ka jong blai but dakata ngi long kita ki breu ki ba jana ya khamat jong blai haga ta ki jingle jongi baro lamda kum ta ki jingle jongi lamda kum ta ka jing shikri ke jongi lamda ka ta ki jingai ke jongi baro kalong thala thalen lada ngimtip ya ka khtin ke jong blai ta ni ka por ka bamenta nga kwa ban hikai ye phi shapang ka jingruai shapang ka jingro yu blai bon sin le singim da sngotu ya ga ne ka jing hikai balai bangi don kam ban ruai balai bangi don kam ban yaro yau trai tadin ta kwa ban ong yu phi ba ka jingruai ka jingro baro kam dai ka bami na ka perthai ndrei de ublai ubala penlong ya ka ni nado menengkong jong ka perthai Finda kan mau ya kan ni baula tau ruwat ya Lucifer ban long utau angel rangba ban long unong ruai unong yero hakmat jong ublai ki angel ki jong ublai ki ruai ki ro ya ka kerteng ke jong trai finda puli kitab jing pen pau ka kren shapang ka jing ro ka kren shapang ka jing mani shapang ki jing ruai ki baki angel ki ruai hakmat jong trai Pag khtin ke jong blai ka pen kan mau ngi no Isaiah ro Isaiah habala ya lammi udo men sim ko la pen pau yu ya kata ki ki bakan jaman sim ya kata ka perthai ka bakan jaman sim ula yu kata ki angel kita ki seraphim baki arwai ubakoi utrai ublai baro badeng ta kani ke jikai kan long kerpang na kamanta kita ki bala nget hau Jesus Christ ki bala pediang u bat nget lam kani ke jikai kanang ai jingman to shu ep hagani ka por ka bamenta te ka jingkali kani ka por ka long balai mangidon kam ban ruai lani balai ngi hab ban ruai lani na ka ka daw bangi hab ban ruai la ngim don ni ka daw nginom la ban smutu baling ide ban yaro yau trai ka khtin ka jong blai ki tho yangi ngan poi she ka point ka dan shipotli ki point ya ka banga kwa ban kren ha ka por balai bangi dan kam ban ruai lanin na ka no ka daw ngi don kam ban ruai ban yaro yau trai na kwa ban puli ka por na ka khtin ka jong blai ba ka ta ka dai na ka sam ka ban riu po pra ka da khot ka ba san bat ka ban riu ka khtin ka jong blai ka ongkum ni ukpa ki khon sweat ba unong bishar ki riu kan thei ulong ublei ha ka jaka shong ka ba khoi jong ublei ubo ya ki ba marwe haying open mi no iki koidi shaka jingman bha Henry kita ki bale kiat lani kita ki bele persha ki shong ha ka do reng kyang ka khtin jong blei ka ya thu yangi ba dei ublei ubala pelat yangi ubala pen mi no yangi kum kita ki koidi Shakata ka jing lai lui ke jong shakata ka jing man bha ke jong tadeng ta fin puli ki khot ke ba kham shwa ke khot ke ba saw ko to ruai he ublei to ruai ke jing ro ka kerteng ke jong ngi de ban yaro ye ka kerteng ke jong na dei ma ba a ngi ye ke jing lai lui tadeng ta ka pon ka beneng kong balai bangi dei ban ruai ka daw ka long na bar ublei ula a ngi ye ka jing lai lui ka khtin ka jong blei ka ong ye ka jing lai lui ukres la pelat ngi Tadeng ta to ai bangin yang scam pat ngim dei pat ban lei pai se ka lingkor jo ka jinglong marau galatia ka long basan ka khot ban ningkong paga khtin ka jong blai ka ya thu yang ngiru la pi pule ka shiti ka ban ningkong ka jong upol chiginong koren ka nong ban nyau ka khot arpu ar ka ya thu yangi namar uta umrau yo bala khot hau trai ulong ubalai loi u jong trai kum juru utau ba light load ya ubala khot ulong umrau jong Chris la sius pa ya pi dagador te wat long pi ki mrau ki breu ko para bangai hagata ka bala khot ya wep way tu unyai sa hagata ringkat badu blai ka khtin ka jong blai ka ong ba men shwa ngi long ki mrau ki jong saitan ka khtin ka jong blai ka ong ba men shwa ngi di ki mrau jong baman tadeng ta ba u Chris ula pelat ingin la kata ka jinglong mrau ula thiet ingi dekat dorba bat kum ta ngim dei shu ki mrau jongno wat jong ki breu henringi long ki mrau ki jong krisken na marhabala thiet ingi dekat jinglong mrau ula a hingi ka jing lai loi ki jong tadei tangi sngongo ya ka bo try la le ka jing im ka jongi ngi sngongo ya ka jing plai loi ki jong Jesus Christ na marba
men shua ngi long ki marau men tangim long shu ki marau henry ula ting khon yangi bangin long ki khon ki jong u ki khon ki jong blai kai men shua ngi ki marau ki jong soitan sha le ben sha ban ben sha pen shi tom bat ngim yo e ru em ngilong ki marau jong ka pop ngilong ki marau wat hadu ka jing yap kan dari Chris la pelaj ni kata ani kat kata ka jing le ka jong tra ha ding pnau la siu spa yanga ba dia pi ba de yang ta kan bangi kemen bat ngin yaro i ka kerteng ka jong try na marula pelaj lu yangi ula pelaj yangi na ka jing ya ula pelaj yangi na ka jing tim ula pelaj yangi na ka jing penrem ula pelaj yangi na ka dujok ding ka bashir kai de yang ta ngin ruai ngin yaro i ka kerteng ka jong try de yang ta ba ka sam ka ong hang ni ublay ula bo i ba marway haga ying upen mi no yo ki koidi shaga jingman baha ula pen mi ngilong ki koidi ke jong soitan men shwa rai try ula pen mi no yang i kan shaga ta ka jingman baha ula pen kala ya kata ka jingtim shaga jingkerku ngasengu bo try jungi ude try uba pen kala kongpong ya ka jing em ga jongi na ka jinglong marau shaga jinglong lai lot na ka jinglong koidi shaga ta ka jinglong kan ubreu ubalayo ya kata ka jing pelat ban ngi aingo si shayu try ba de hang ta ngidon ya ka daw ban rwa ngidon ya ka daw ban yaro yu try oi ka tin ka jong blai ka khot ingi ha bang ngin duai ba ko khot ingi do bangin rwai ban yaro ya ka kerteng ka jong try de ta vida pulele ka kitab sam ka ba bon ki benta ba ki nong tho i ka sam o ki da kren bat kentu bangin rwai bangin yaro i ka kerteng ka jong try kani ka khot particularly kani ka khot ka kren chapang bangin yaro yu try ngin wah ya namar bola pelat ingin naga jinglong koidi dan paling jong fi pidang syate syakum ka kwa banang fi utrai la ai fi ka jing lai lot baru kwa ban ai fi ka jing im ka batmai ka jing im ka ba fila ban longgum kita ki ba light lot au trai ban syakri u ban yaro u mar trai umman bangin long ki marau jongno henry umman yang ibang long ki ba light lot kan tingin point ka ba arpat balai bangidon kam ban yaro utrai ka tin ka jong blai ka ong bangin ruai na do ka donot ndai tang machuruai tan nagar myang shintur ka tin ka jong blai ki tho yangi ujisu la fi pule marcos kal nang ba nyau du khat ban ri ko ong gini ki bre ku brom nga tang nagar myang shintur kal ba ka donot jong ki ka jingai na nga ong utrai snob ha bangin shiro utang nagar myang shintur ne ban shuburomi utang nagar myang shintur henry ukwa ngi da ka donot baro ukwa bangin ruai ukwa bangin yaro ukwa bangin iit yu da ka donot baro dei da ka tin ga jong blai ka ong Ephesus ka nong ka ba san ka de khot ba khat khandai ka tin ga jong blai ka ong kum ne nga kwa ban pule fi da ka ba ya kren paralok hagi sam bat hagi jingruai ba kan jaman sim da ka barwai bat da ka ba kan ot da ka donot jong pi how try Kaktin ke jong blai kong da ka ba ya kren perlok hagi sam ba hagi jingruai ba kan jaman sim da ka barwai ba da ka ba kan ot da ka donot jong fi how try tadeng tau try kwa ngi bangin ruai no ka donot tadeng ta ki bru ki barwai no ka donot ki jaw ki umat habarwai no ka donot ka don ka jing sham ka don ka jing pen kendo ban nga kwa banong epi ai ba umen sim ba khoi jong blai ai ba umen sim jong try un pen kendo ya pi ha ba pi ruai un pen kendo un pen ya sham ya pi japang ka ta ka jing e ge jong un pen ya sham ya pi am ya ka ta ka jing long ka jong u ba u long way balingi mani u try balingi ruai ngi roi u bangin so thu nang kong ya ka e ka ba u long u blai u de u blai u long ba hop blai ulong oba koi u blai ulong oba shisha u blai ulong na bam jukot u de ba crowbor oba don bor uba start ba don na ki jakabaro tayang ta bangi haban so thu ya kata ka jinglong ga jong blai ta deheng tang habangi so thu ya kata ngi sngongu bakat uni u blai uba crow shisha kata hanrei ula iet ngiru hadu kata deheng ta haba ngin ruai da ka donot baro ngai haba pirwai do ka donot ke jong fi om tang bo bleu yo e ka buram henrei kita ki ba pet ya pi bat ki bi snow ya piru kin yo mat ya ga jingkar ku nai ruai tang bla shu de ga program nai ruai tang bla shu de ga rukom ban ruai ruai nadu ka mensim nadu ka donut ruai bat de heng ta ken haba pi ruai nganget ba kata ka jing ruai ka jong piru ka ki no asat shate shabeneng bal try un pediang ya kata ka jing ruai ka jong fi kum ka jing knya ka ba im ka jing knya ka ba pen sngo ba e ya ukan tadeng ta pirwai ka pon ka baneng kong ruai na mar bula ai fi ka jing lai lot bat ka ba ar ruai ru da ka donot baro kumba upol u tho ki banget ang ni ha po Ephesus
ukhat yang ngiru bangin rai ken da ka download baro ngan poi ka point ka ba lai ba ka tin ka jong blai ka ong ba habangir rai ngin rai ru da ka jing kemen ndai bangir rai da ka jing so si ngin rai ru da ka jing kemen ngini puli ka tin ka jong blai rangi puli ka sam ka ba nri pulai la ni ngini puli ru jacob ka ba san ka dekot ka ba khat lai ngan puli ka tin ka jong blai ka ongom ni don uno nuru uba shashitam hapeng jong phi tun duai don uno nuru uba snok man tun rai ro ngaka ba nang fi haba fi dan ye ka jing so si ngangat phimla ban le kemen phimla ban rai Katin jublay ka ang ladaw dan uno no bisya shitam pedeng jo fi unduai bisya shitam unduai henry tao ba kamen ang katin ka jong blay unruai ro nget ba katin ka jong blay ka hikay ngi bagin ruai ro ba katin jublay ka ang ladangi kamen kalong ka boringi den da katin jublay ka ang Nehemia prash po ka ang ba ka jing kamen ka jong try kalong ka boringa Katin ka jong blay ka cut ingi bangin kemen hau try laga singiting ong patu ya kemen. Katin ka jong blay ka ong tungin ya kemen kan hau try laga singi doai kelam dapot. Habang ngirwai laga jing kemen. Ngirwai laga jing kemen. Balingi kemen ka daw ka long bangila yo ya ka jing job. Ngi yo ya ka jing job namar ujisu ubang ngi syakri uladap job ya ka jing yap. Ujisu uladap job ya ka pop. Badeng ta ka ding pna how Chris ngalalat na ka pop badeng ta ngin syakri na maru ujisu ula ahingi ka jing job badeng ta ba ula dep job ya ka pop u ahingi ka bor ban job yo saitan tadeng ta haba ngingi kemen ngi right what iki besen ngi nyang ratham ki bor ki nong shon ki bor baman baro badeng ta ba ktin jublay ka ong makini ki dak rukin but ita ki bangat ya ka kerteng ka jonga kin be ano ya ki ksoi kin kran lagi telik ibat mai kin rakno igi besanya ki kiti ki jongki bala lagi di ya ta ka penyap kan pen snew ki bala kin bo ki kiti ki bapang kita kin kia kita ki bakin jado kita ka bakin jaman sim kan kia lagi bo igi kiti ha kita ki breu kan ki badon kam ya ga jing pen kia deng tangi haban sngoto bahaga ding pna ujisu ahingi ya kata ka jing job ngin ruai daga men sim ka ba kamen hau trai daga men sim ka ba kamen ka tin ka jong blai ka khat ngi ka point ka ba sao kata katin jublay ka angkom na ngin ruai ro digi jing ruai ki batamai bakani ka long ka rukam mag mangin ruai digi jing ruai ki ju iski ju andre ngakwa ba nong yepi ba trai khat engi ro ngin ruai digi jing ruai ki batamai ngin ye pulin naga kitab Isaiah sapu ar ka khat ka bishi po ka angkom ni katin ka jong blay to ruai hau trai ye ki jing ruai batamai but ya ka jing ro jang u na ka bakot ka kandau pi ki baju hir ha ka duryao bat baro akibat don haka ki daulunong bat ki nong haki katin jublay ka ong tungin ruai dagi jing ruai ki batamai tip ba let's say pimla ban snai ki jing ruai ki batamai la ne pimla ban ben mi ki jing ruai ki batamai re haba pidana omen sim pila ban ruai ki jing ruai ki batamai nganget ba bun sin ngaru ngasile ya kata bat sim ka bible ngapuli bat haba ngapuli ngapen mi ki sur hang ta bat daga men sim jong ka jing sungu you blade daga men sim jong ka jing kemen daga men sim jong ka jing ro ka jing ni utrai ai ya kata kasur bangin chiruai ketika jing ruai ke batamai ke sur ke batamai tadeng ta utrai kwa angi bangin wana khamat jang urut daki jing ruai ki batamai mdei ka jing ruai ka bala shu long garukam man ruai daki jing ruai ki bami na ka donut ki bami na ka man sing ki bami da ka revelation ki bami da ka jing pen pau ke jang uken habangin ruai ye ketika jing ruai ha khamat jang u ngin ruai ru namar ka jing isn ai ke jang trai ngin ruai namar ka jing isn ai ke jang u balengi de ban ruai ngin kan ma bo utrai jungi ude utrai ubale isn ai tadeng tanga kwa un puli na khatin ke jong blai na ga sam prap khandai ke khat baning kong ka khatin ke jong blai ko angum ne ngan ruai ye ke jing isn ai ke jong trai junam hala ka shintur ngan pen bena ya ka jing shisha jong me pateng la pateng ben riu baro deng da khatin ke jong blai ko ngan ruai ya ke jing isn ai ke jong trai junam dalaki shintur ngan pen bena ya ka jing shisha jong me pateng la pateng ben riu baro ding tang ngin haban yatho shaga perthai ngi haban ye pen bena shaga perthai ya ka jing snai ke jong try ding tak tin jong blai kong ba ka jing snai ke jong try ka tmai man la ka step ki jing rai su snai kong ba ka jing isnai ke jong try ka tmai man la ka step ding ta don ku jing rai pareng ka ba ong ba great is thy faithfulness o lord our father ba hang to ko ong ka tin ka ba ong morning by morning new mercies I see. Kadang ta man laga step ni i ye jing isnai ke jong metrai.
Tadeng ta fi ki men step ai ngu yu trai lam ba ke jing ra ke jing ro ke jong fi ke jing duai bule ke tin ke jong blai sedang ban ai ngu ya ke jing snai ke jong trai fi tip na la utra mi snai ngi ja yu ngi utip bangi ngi long ke bri ke baduna utip bangi long ke bri ke dei tang ke khandau ke jong ngi tip bangi long tang ki ta ki bri ke bam don ke de tang ngi bun singi bakla ke jing em ke jing bun singi duna ke jing em ke jong dre utrai thau ya ke ta ke jing duna ke jing ngam ong ba pi le khnang Henry namar ki jing bakla ki jing duna kilat ke duna ke jing em ke jong hak jing shau blai ula de ben bitar ngi ula de ben pai ka ding ban thang no ngi la de ben kan tait no ngi na ta ka family ke jong la ni ban be no ngi na ta ka presence ke jong reu trai long bo isn ai ba ke jing isn ai ke jong kan ne junam ong ka tin ke jong blai ta deng ta ngin ruai namar bo blai ulong bo isn ai ngin ruai ya ka ta ke jing isn ai ke jong ngin ai pen bana ya ka taru pateng la pateng ong ka tin ke jong blai ya tho iki breu ya ke jing le isn ai ke jong trai ba khtien jong blai ko ong da shisha u blai un le isn ai ke nye kita ki ba shakri u kum ba ukpa u le isn ai lo jong khon u ba shakri u kum ta ngaru ong trai ki taru ki ba shakri nga ngangan le isn ai yaki ba deheng ta ba khtien jong blai kong ba on penya perno ya kita ki ba shakri utrai bat ya kita ki bam shakri u ya kita ki ba hok ba kita ki bamman kan dan ka jing penya per ong ka tin ga jong blai na ka kita malaki kan nong balai ba ding ta ko abanong ye pi ba pi shakri utrai ki jing snai ga jong trai ki ni tu ha ga jing em ga jong fi ba ding ta ai ba pin ruai ya kita ki jing snai ga jong trai man la ka sngi ngine poi pa chagui ka point makata ka dai ka point ka ban riu ba kata ka long bangin ruai kat bangin dang im kasam ka ba shispa sao ka khot ka ba lai pulai ka ongum ni ka ting jong blai ngan ruai ha utrai kat ba ngadang im ngan ruai ya ro yo blai jonga kat ba ngadang sa la da phim ya ro yu trai menta la da phim ruai menta la no pat phim ruai la da phim ya ro yu trai menta kat ba pidang im la no pat phin ya ro yu ngakwa abanong ye pi ba kat bangidang im ong ka tin ka jong blai to ai bangin ruai bangin ya ro ya ka kerteng ke jong trakat bangidang sai ne perthai ngin ya ro ya ka kerteng ke jong ka tin ke jong blai ka khot ngi bangin ruai ngin ya ro bangin chakri u trai ka badang im nada phimlian ban ruai nang ni na perthai kat ba pipidang im ngange nda poi shabeneng pin sa ang lengo pinom nang hi ban ruai ba ngange tangitai ki bala yo ya ka jing pinim kin nang ban ruai tadai ta nganum nget lano ro bo briu bala yo jing pinim nang ban ruai Lada uday buat tas ngeng kat no ne buat sniu sur kat no ru ndrenga kwa ba no fi uno brio ubalayo mat ya ga jing penem ga jong utrai utahi ubrio uruai na do kata geski ngasung ila diru aga por ka banga nang pediang yu utrai gi brio gi ju kren ben nga na mar ngas tenat ban ruai banga ju rai ga gitar keleng bagi jo nga ele elbis le elbis ngaju tenat ban ruai But ngaju ong ka mensim ho chi shang an salong Elvis jong trai. But ngai ngo chi shayu ble mde da ka jingla ka jonga mde da ka jing triem ka jonga andrei ka de da ka jing snai ka jong trai. Ula ai ngai ni ka bor bang nang la ro ban trai. Ban yero ka keteng ju ngas makan ma ka de na do ka sngi ka bang pediang yu jisu kom nong penem. Ka sur ka mi hi nanga. Ka sur ka mi hi ban yero ya ka keteng ka jong trai deng ta. Si sini bala yo ya ka jing penem ka jong trai. Ngin ruai na do ka ta ka sngi kan. Kam da ong aduk banginda yap la ni aduk banginda ingin sarai ndang ko abno hoi sabneng ngin serwai ringin sedang duduk mentakat bangidang im kan ketin jublai ko ong ni ngan ruai ha utrai kat bangadang im ka umut kat bangadang im ha ka bakin jedok ndrai kam tamru la ngila yo ya ka jing penem ga jong trai ka mensim ga jongi ngin sedang ban ruai ya ka kerteng ga jong trai bangange utrai nang ai borifi bapila ban ruai sedang penmelian ya le ban ruai sedang ban ai ngu yu trai leng bagi jing ruai sedang ban mani yu trai leng bagi jing ruai ban nganget la pimnang ban ruai ha stage la de ban ruai ha ka podium ren nganget pinang hi ban ruai nganget ha kamera sum pila ban ruai ha pi thia pila ban ruai ha ka no jaka ka ba pi don nganget ha ba ka don ka jing kmen ka do ka jang fi ka men sim jong pi kan pen mi ga ser jing ruai ban nganget utrai un ai fi ka bor ba kat ba pi dang em kat ba pi dang sa pin try pin yaro ika karteng ke jong try blain ker khoy fi nga kwa ice ka pon ka ba nyo ba kata ka pon ka ba nyo ka dai ngin ruai ha ka por jong jing e mle tang ka por ka ba sok ne tang ka por ka ba ngi snok men
Rewat hagapor juga jing ro ngin ruai. Ka ktin ke jong blai ka pen kan ma yangi ba kaladon ke jing jia ba la kem ya u Paul ba yu Silas bala sat iki ka haga ying bendi po Filipi. Haba kiladon haga ta ying bendi kem shimla sosi lene kem shimla diau mensim. Kem shimla do jing kermen. Rai pen ban kila kemen. Ban kila sedang ban ruai ban yaro ya ka kerteng ke jong trai hap deng jong ke jing hap deng jong kita ki kinjri hap deng jong kata ka jing syak khom kila sedang ban ruai ha ka shiteng senya ban ka bible ke thu habaki kila ruai bleu la pa dau ta u knyo jumai bala pen ki ya ki nong rem jong kata ka bendi bat ki jing khang juga bendi kila prapom ban ka kwa banong ipi bakadan ka bor ha ka jing ruai ha ka jing ro il trai la pidan ke jing le stang man ruai banga kwa banong ifi mde pirwai ba pisngosi indre pirwai da ka banget pirwai ban yaro ikateng ke jong trai haba pipi pen kraw yo trai kan mau bagi jing ke jong pi baro ken rit no ba ken ja no baro ba ken dam nadong shadong banga kwa banong ifi la da pi yaro ye ke jing ke nang he la pi pet tang shi ke jing jo ke jing im ke jong pi kita ke nang kraw ke jing im ke jong pi Henry wanum pet shi ke jing wanum pet shi kita ke jing tengkok ke jong pi na kata ke jing le aga jing im ke jong pi na fin pet show trai pen kraw yo pen kraw yo kat ba pin pen kraw yo traw nang kraw ke jing ke nang manret deng tau Paul bo Silas hapdeng ke jing hapdeng ing bendi hapdeng ke jing sha karen ben hapdeng ke jing sha keno ben hapdeng ki kinjri hapdeng ki jing sha te sha khom kila ruai bat hangta ka jing ruai ke jong ki kala kta ya ka beneng kala pen kendo e ka mansim ke jong blai ro badeng ta bo blai ula pa yu kunyo jumai bat la pen pau ya ka buram ke jong blai ha ka ta ka por ka ba ke jong ki hadu ba kala jaga kamba ba utau nong abendi hadu ba uda kala ka bamut bat ula pediang yu Jesus Christ bat ka yeng ke jong baro la pen baptis si ha ka ta ka miet ong ka ktin ke jong blai ula mut bandung yap ya la di namar ula mudur ba kita ki koidi kila phatlut na kata ka ying bendi ri polong sange ngidon hang ni ngalengok ba kata ki koidi ki kongo ya ka ktin ke jong upol baru Silas ba ki klam shimlai phat rumah ni shatai na kila don kata ka bendi kata ka jingjia kala pen kala yel ta unong abendi u jailer maru i ke buram ke jong trai badeng tanga kwa badong ye pila da pi don ke jing to ai ba ki paramarjan ki di ya ke buram ke jong trai ke jing em ke jong fi dan ki jing ke jing le ke jing ke jong fi sedang man rise sedang man yaro sedang man aingu lupa ke ke bo blame le ke jing ke jong fi la pi pat i mentar sedang man aingu da ke jing namar pi ruai kat kum ka tin ke jong blai pi ruai kat kum ke jing kular ke jong blai pi ruai da kata ka jing da kata ka jing kermen blai jungi ude blai bom jukala menin mataj di bom jukut onam kala ya ka ka bolong ya ka taun le ba deng ta pi dwai pi karpa to ngai pa fli op diang te fin sayo ong ga tin ga jong blai rwai ha ga por ga jing rwai ha ga por jong ga jing le ga jing im ga jong fi fin i ya ka kamba ga jong try ka point ka ba pra ba ka ta ga dei rwai namar ba pis ngongu ngini pule call sai ka nong ka ba lai ga de khot ka ba khan riu ga tin ga jong blai ka ongom ne ai ba ka tin ukris kan shong kar hai hapo jong pi haga jing start baro da ka ba hikai bat da ka ba yasneng paralok haki sam haki jing ruai bat haki jing kanot ba kan jaman sim da ka barwai da ka jing ai ka donut jong pi shau blai ka tin ga jong blai ka khot ingi bangin ruai da ka jing ai in ruai da ka jing ai haki donut jong pi shau blai da ka baro ka ba pile laga ktin na ke jingle to le pi baro agar tengu jisu bo trai daga ba aingo yau blai u ba pa da u ang ktin ke jong blai pirwai piero namar ba pi sngongo yau trai ai ba pin sngongo nga jukli ke ne ga wai nga ju ong gibreu balai filong kristan balai pi rai ban jit ban buat yau jisu na ka ga daw pi da na ga balang bun kibriu kim da smooth ho bhai kata kyong bangi kwa ban buat yu jisu ban yo jing penem mdei balayo jing penem mdei ban yo jing penem mdei kata ka dei ke babakla ngi buat yu kris mdei ban sayo not future ngi buat yu na marula a ngi ya ka jing penem
ladang ngi ladap yo am ngi sngo thu te ban ai ngo ladang empat yo te empat kena te tadeng ta kumno ngin nang ban ai ngo yo trai tadeng ta kwa ban ong pi tin jublai kong u ei wei banget ha u tang ba pila anget te pinam jat shu an rai pinyo e jing em bam jukot tadeng ta ngi haban skap ka tin ga jong blai u jisu ong ngi ni kin tin na yones nong ba shi po de khat ar pu nyo ong ba kita gilang brot ki skap ka tin jong abat nga ithu yaki par ki ki bot nga abat nga ai ki ka jing em bam jukot kita nak keti ke jonga ba umdan mano bela ban kini kan tat iki nak keti ke jonga bu tau pa bela ai yaki ha ka keti ke jonga umdan mano ru u bela ban kini kan tat yaki nak keti ke jong pa jonga ding tang kwa ban ngi pila da pila IT la di how try pila bot ya ka keti ke jong ble pinget ya ka nak keti ke jong ble fidan nak keti ke jong ble para fidan nak keti ke jong ble umdan uno ne wei u bela ban kini kan tat no ifi nak keti ke jong ble wat ka du jok wat ka jing yap kano no ka bor jong baman kano ka bor jing dom kanom la ban kini kan tat yapi nak keti ke jong ble nama de ublay ubla pat ifi ka ketiga jang o nama demo ubla pen em ifi demo ubla de su spa ifi om da kata ka basap da ka kser grupa henry da ka snam ga jong khon jo Jesus Christ ta deng ta pirwai piero namar pla de yo ya ka jing pen em ngidi ki nong pop ki ba kraw ngidi ki bre ki bam don hok pan yo ai ram henry da ka jing ai bala pen em yang ni namar la de siu ya ka dor na ka banta jong abat jong fi ta deng ta da ka jing ai la plat ai yang ni la pen me ngi tadeng tangi snokman badeng tangi da snongo yau try bola le kat kani ka kamba ka jing jung ideng ta ngirwai ngiro yu try namar bangi sungo palat ya blame na kar khoi fingan poi saka pon ka bakhandai ka dei ka taba ka tin jublai ka ong bangin rwai da ka jing champang bangin rwai da ka jing champang tin jublai ka ong namar la dangi duai da utlit bom tip ka man sim jonga ka duai ti ansale kumno ngan duai da ka man sim ngan duai da ka jing champang ru ngan rwai da ka man sim bangan rwai da ka jing champang ru pirwai pidiwen rwai ru da ka jing champang kamut ayu ka ne ka tin kamut ayu ka ne ka jing rwai ka thau shano ka yalam shano rwai da ka jing champang ban sngo tho ya ki ki meaning ki badan hang ta kanang ba pin sngo tho ya ka ei ka ba blai la le ka jing im ka jong fi ta ding ta wa ju rwai ta man chupen mi jin hao na shintur rwai na do ka donut ka mangal ip men ne but rwai da ka jing champang ru bangan poi ka point ka ba shipo ba ka de ta ba ka tin ka jong blai ka ong ba ngin rwai ya ka ei ka ba la le haga jing em gajunga kadon to kui jing rwai ka ong look what the Lord has done he healed my body he touched my soul he touched my mind but then that he saved me just in time but then ta ktin jublai ka automat but to kmi bo try ulong ba tadeng ta bang la sngo thu shi sha ya ga jing le ba ga jong blai haga jing em gajongi da leili ru nginam kalet ban rwai ban yaro ban aingo utrai ka ig bol le ha ka jing em ga jongi ki jing isnai ga jong ki jing ba ga jong ki jing pen em ga jong ki jing kar khu ga jong ki jing da ga jong ya kita ki ai ki baro ko bol le em ha ka jing em ga jongi la pipi ken ma de da udon tu nong rwai bong nyau ye ki jing kar khu jere ki baro ayu bo le la le te pin salengo pirwai namar ya ki ei bo play la le ga jing em jong pi ya ka ei ka bo la de le ba de ki ei ka bo dang le ba de ki ei ka bo un sale ai ngo lupa ai ngo ya ka tien ga jong play ka bo play ukren ai ngo ya ki ei baro ya ka ei ka bo play le ga jing em ga jong pi ba ngai da pi puli ka tien pi snol tho ya ka tien ka de heng ta ba ka men sim jong pi kan kemen namar ka perthai kamdan jingkermen rangi gi bedan ka tien ga jong play ngidon ya ga jingkermen kamde kata ke begila yu I lupa rai ngi kermen ya kata ka bangim yo I da ka bangi ngets kama ka e ke bo trial dap kren tadeng ta gini ge jingja gini ge sngi ke bamenta gini ge jingja kim dai ban kalabun ki bri ko ablay de plai ni ge jing pang ablay le amta ngimla ban pen kala ya ke e ke bo blay la dap tho a khtin ge jo ngilom la ban pen kala ya ke e ke bo blay la dap thu lupa reu blay ya thu lupa gini ki baro ban pen kala ge jing im ge jongi mdai bangin pen kala u blay u dai u blay leng ba gini ge jingja ke pen kala ke do no ju dai mangi ban kala u blay unam kala lano dei ta ktin ju blay hebru khat lai pragong ba menin mentash di bam ju ko u jisu long u ju ba deng ta u jisu long kum ju ki ktin ju ilom ju ba ge jing ya thu lupa ge ju ka long ge ju kanom bakla kan jabi thik ya ke ei ke ba u la kren ya ke ei ke bola de bi thu lupa deng ta ha bangi gini ki ei ke baro to ai bangi ngin nang ban ai ngo yu trai ya kata ka vladap kren ya ke ei ka bakan ja ke ei ka bakan long ji im jungi
pengitip utrai tip khamha ya ge jing im ge jungi ding ta ai bangin ruai ini totally ki point ai bangin bu ha ga donut jungi bu bhai ge ge ji kai khanang ba phin sungu thu kumno ba phin ruai ba lei ba phin ruai na ke ga da ba phi de ban ruai ye utrai ma nge ha ga wi ge ski ngin sei don lang ha ta ka kwai la ga ba kra ba ni ruai lang ba ki angel ge jong trai man rai yum nong pen em jungi yau tau kon lang berat jong ublai yau tau bala yap ba yau tau bala mi pat yau ta ken ubadan ka bor yau ta ken ubalong usim kis im ba utrai ki trai uta ken ubalong uta using jong ka juda uta ken ubalong ubahok ban play yak ta ki jing pendai kwa ban ong ya phi ne ha bangi rai ndo ban im dei tang ni hadok ni da poisha beneng ngin ya don lang ha ga group jong ki angel bani rai bani ro yu tau ba khoi ki bom chikot ni ne dwai ni ka por man ta ba ngai bu tran kor khui fi on ai bor fi ma fin long ki nong rai ki nong ro ki nong mani ki bi shisha ki jong trai ktin ju blai kong ba ki ta ki nong mani kin mani ha ka man sim ba da ka jing shisha u joshua u ong ar pu sa ga da khat ka ba khat sa u ong ba ngin mani yu trai da ka jing shep ting ha ka jing janai but haga jing shisha but deng tau khot ingi bengin mani uru da ka jing kemen ngin shakri utrai da ka jing kemen mne da ka jing sngosi but deng tau trai kwa ingi bengin longkum ta ngin rwa ngi ni ro haga jing janai how man sim but da ka jing shisha but da ka jing kemen tu ngi dwai ka ni ka por ka man ta bang ngai ka man sim jo ka ju susi kan light no ka man sim ka jo jing ban khia kan ria no na pi but deng ta ngai bu trai da man sim ba khoi u thap ye pi u man sim ba khoi ka jing ka jo pi u ni man sim un ya rap ye pi pila ban yaro utrai pila ban mani utrai hapling ki jingle kompol bo silas kila rai kila ha ka ting jong bli geron shibon ke bakum kita nang kwa abno pi kita ro kila nang jingle kila rai kila ro kila mani utrai yo ka jing pelai man ma piru pin long lang gom jo ine doi ga ne ka por man ta nai wat ka khmat ju ki brio nai wat ka khmat ju ki sim nai wat ka khmat jong no rai wat ka khmat ka jong utrai rai yaro mani utrai wat ka hima ka jong utrai ka hok ka jong eki baro an sai lang tam haga jing im jofi kwa man duai ni ka por la da don pedeng jofi pin pat pedeng yu trai ngai kani ri ka por ka babiang ba pin pedeng no yu jisu ko munong penem pedeng no ka ba ka por ka dang don la da ka la khang ga jing khang dei him yo alat sho la da ka ya ju ka jinga ka la let em ka ya ju ka jing map ka la kot em kam dan jing man toy shu fi ri ngai ai ngo yu blai ba kani ka ya ka dang don hadu man ta ka offer ka la jan kot ka offer ka la jan kot kani ka jing terwa ka jong blai ka la jan kot tadeng ta pediang no ka ba ka por ka dang don ba phin lat na ka jing ba be bam ju kot kam don ji phin pediang yu trai te tang chu bret no e ka jing sarong ka jong fi ka jing bam ngai chu bret no mar ka ta kam la ban de e ka jing im ka jong fi pen rit de pen ko ngo ile khamat jong trai blem le ka ba jing ju fi tung ye dwai ni ka por man ta bot ban kai ni ka jing dwai pediang yu ji so ong trai ji so na wana khamat jong me daga do no ka bakamen namar nga tip ba mi iet yanga ngawan man kala ka bamot akmat jong metrai wan hapo ka donut jonga men mahap igi pop jonga men long utrai jonga ba unong pen em jonga Jesus shim yanga ado mentagasngi an long u jong me bat me u jonga agarta ngi Jesus amen ngai try ko kuya pi wai bore pi bat un le gi kamba na do ka gasngi nang ni shakmat pinong gi nong roi gi ni ro ya kartenge jong tranga duai ni ka pona mata ki bapang bistom ni duai ha kartenge jong jisu ki jing pangkir kan ria ngai train le gi kamba ngas ngo ka dan ka cancer ka plakon ge jong fi utrain pen khia e da ka cancer ka plakon ge jong fi ka dan ka jing pang ka ba gi dan gi ni ki khnyang gi badat ka met ge jong fi utrain pen khia e fi dan ni khon jong fi ba dan ka jing thia pang i pang menta i shitom ka dan ka jing shit utrain pen khia ai khon jong fi wat utrai un le ki kamba idon ikon jong piru impat la yeng hadok menta impat la yat piku slai banam ta jong i utrai men klan gi shi ing jong i be ina ban mare sendan naga menta utrai ini doa ni por menta hagar tengu jisu ngate ngkom bor jing pang jing dom baro kin kan ria ngate ngakom ki bakinom la pen pang pen stom ban ben ye kan gamet nado di ka clip mat menta jing pang cancer jing pang jing dom kanono ka jing pang jing shit kanono ka jing pang ka bate ka bakom kanom la shoban dan bor nado ka ne clip mat nang kran ha ka kerteng ge jong jisu nong penem ka kran ni ka met kan khiano jing pang kan ka kpo kan ka plakon kan khia ti khnyang kan ria ka ti bor ka ti shing ka da khlanno aga kerteng ge jong jisu da ka jam snam jisu la pen khia yapi hallelujah kran ha ka kerteng ge jong jisu ya ka jing pelai luit ka bashisha met ba men sim ka tengu jisu ka dwai amen ai ngo you blay nam ta jong fi ngai plus ngap bai ne ka tin ka jong blay
Badeng ta to ai ba finang ya na ka bors ka bon ka jinge pilaban phone yang ngiru pilaban wan chini ka office ka jongi ka prayer center jong ka potnat ngi dan hang ni na do ka sngi ba ar ha do ka sngi sajan jong ka tayo bat pilaban wan ngi yo ikendo pi yo banya dwai bat pi bat ngi da sngo comment ero ba pilaban subscribe ni ka channel ka jongi bat pilaban share ru ya ka ni ka channel shaki wei pat ki parlok ka jong fi khnang ba pinlong ka daw ka jingkar khu yakide Barang ngai try kur khui fi khoblai shibon ngai sai shampat amen